ke jingialap ye ga hima Blei ke jingbatai shaphang Khrist hagi kam jung ya apostol gonong banukong ini pule na dugut khot ke Blei hadin kita ke jing syaksitom jong u jisu ulapan pau ila de bai im shege senran jong u da bon ke jing pensisha ba udah keren shaphang ki badai ke hima Blei hadin mu jisul mi pat u kendo senran jong u bat u da pensisha yiki kumnu pensisha uklem pensisha da ka boong kta ikti jinga taba ikti jinga pin yo I pe ikti jinga pin yo I yang bangang amlong kerengai uklem ong yiki chupet ikti jinga taba yang ba bat pe yiki dak prek ke badan ikti jinga wala da kata gede ka bangi yo I ke Bible la record yiki taro kum ju nda ba Ukraine bad Thomas ong yo Thomas bu kta ikti jinga wala da kad longkum ta hanre ka jing pensisha hang ne kam tho ye ka ne ka bo ong kta ikti junga kta ye ki jat junga la ne taba ye nga banga ngamlong kernga ka jing pensisha hang ne khot ka de ka jing pensisha na ka testament brem ka Bible ka kot ba he na ga Genesis hado Malachi ka jing pensisha jong uji su shaphang Khrist na ka testament brem ta ga de ka jing pensisha so kaya bo jisu le do sapos ni kaya bo pensisha naga Bible u hikai ki naga Bible ik senran ju naga Bible shaphang ke hima Blei namar ki tadado on ni klima hadi jisu mi paro kim sngotho ye ke hima Blei naga tagadaw ki kli u haga khot ka panreu ki ong lano men panyo pat ye ke hima Israel jisu ong o ki kli ong kumne hato mentamo men panyo pat ye ke hima Israel jisu ong mdei Hari yepi bantip ka balai jisu ong ta mdei hari yepi bantip pede man shong sa Jerusalem man up tat na piyo dian ke bor balai ong don kam ong ta ka daw dei na marba kane ke hima ka ba jisu ilap kam dei ke hima ka ba ki Israel ke khmilinti ki jiu ke khmilinti ke hima ka bala pan yo I udo Khrist pan wan ngalan David un shar Israel un ki ka khet jong David but un shar taga dei ka jing yo I jong ki jiu re ka hima ka bo Blei go jisu ilap kam don jinge dei e bat kata wala do deus im jong Israel wala wan na lan jong David re ka jing long Khrist ba ka jing long im jong jisu kam dei da ka uklem shong ha ka khet ka bala ban yo I de ka khmat ko yo I jiu te ka khubor jinga ni por gre ka jingialap ye ka go ye hima Blei ka dei ka jing batai shaphang Khrist unono banang ban batai shaphang Khrist uyalap yo ye hima Blei ngini pe ye gospel jung Lukas nong bar pasau ke dekot ngini pulen do dekot pasau hadin yo jimi pat jong jisu Ukraine ni ukendo ye senran ju baru ong ikini ke baro ki bang ngaladep kren bat phi man bang ngadang im ngala ong ba ikini ke baro de ban pendep ye kata baro bala tho ha ka hukum Moses ha ki nong tolpa bat ha ka sam shaphang jonga teulo play ke jing shaphang jaki bakin sngo lene bakin shaphang ye ke jing tho ba long ki la tho but bakade yu Khrist ban sha sitom hading ke tam sami pat ha ka bade hadin lai sngi ke bo jusule to ki sapos ni ule kumne u batai ki ne jing tho shaphang Khrist naga hukum jong Moses na ki noi tolpa but na ka sam kumot naga testament brim bolo ko we jisu hikai ig senram ju shaphang Khrist hagito sapos ni yagata ka jingbatai lakhot ka jingialap ya ka hima Blei ani ka jingkren ya ka hima Blei ngan pule biang kam apostol no monong khot balai ka ong ula pan paule de pala yo ibo im hadin juga da jing saksi tom ju ula pen I le de da ki bon ki jing pensisha bal yo I u kumba sapos ngi ba ula kren ye ki badai shpang ka hima Blei
kumno Ukraine pang hima Blei kumto haga kamjung haga gospel Lukas arbo sao kalau sao bat sabusan sapun rio kaboong ula shim ula plate naga hukum Moses ula plate naga sam ula plate naga jintho jungki prophet kinoi tulpa uda hialap ye shiki yo Khrist kamot ayu Khrist balai don kamai lap namar ki jiu ki mod bo yu Khrist unwan dokumwei hare ke igbo u Khrist wan pat wan dokumwei ke jimut jong ke jiu phang Khrist ke dei bo na wan unam dei ban yap hare ke jimut jong Blei pat phang Khrist ke dei bo Khrist dei ban sa si tom shwa ka simpor ban hikai hadu katta sngi sapo sngi yu Jisu na banta ke senram jo but ye kata ke jing hikai ye kata ke jingialap ye ke jing hikai jo ye gitu sapo sngi lakhot ye ka ke jing hikai shaphang ke hima u Blei ku khubor ke dei ke jing yalap ye ke hima u Blei ke dei ke jingbatai shaphang u Khrist ngesi kendo we pat ke video